kini yung begi betayong i. Mi kina tsong tawgi betayong i. Mi kina ganyamgi betayong i. Tege yung betayong i. Nga ay kublay shibun ya pikong prayerful suja. Ngayok snyo ya kanika video bat ya kanika jingkaran chong pi ngada jauh mat ngada snyo kata syahdu kata-kata ya ki jingkaran ki jing sutu ki jong pi. Hoi ngi ki sinrang ngim doni ai ngimi nakabalang ngimi thli nakaying ngim donin ai henrei ngimi ban pendap ban penbiang ya kaying kasem ka jong ki kenthei henrei kawe kasngi ngi syabe bat ngi syak kentaj bat komta ngin pet thli bat sya ngin pet ngim tip ngim la perkat syu kabadai ka jingkren bat ka jing ong jong pikong namar menta om tang ki serang ki balik kai ya ki kenthei henrei ki kenthei ru ki julek kai bat ki ju nyu ben ya ki cenrang ngamla ban set bat ban ngap jal ngakwa ban share siki pai ba baro ya kanika video namar ka sung ta bha ya ka man sim jonga kublai shibun kublai shejar ngu ya pikong prayerful suja kanika jingkren jong pe kadung sisa hadu ka do nut ka jonga ngampat julap bagi kenthei ki ba perkhat kumba perkhat ma phi ki ba it ya la ulok ki ba it ya ka yeng kesem ki banang ban buram ki banang ban perkhat ya ka ya ka shan ublay undang kerku ya pikong ba pinang ban perkhat ya ka yeng kesem jong phi ya ulok ya ki kun ki jong phi ya ka jing jenjar bat ka jing saja jong ulok jong phi sngau ba perlok ya share lem ya ka nika video jong ine ikong namar kane kasuk ta bha kham tam yang ki shenrang kublai shibun kublai shejar ngu ba pikloi ban share bat ban page ya kanika video adu bakun I cenrang mo. Mi kini yung begi betayong i. Mi kina tsong tawgi betayong i. Mi kina ganyamgi betayong i. Tege yung betayong i. Telebak lau khajeng ong o te rai song me lai no me. Te chnu lai betang e lut waro. Te la ye pi perlo. Kiman be song pha wile umaya ya ukurin pi. Mo